Kawei ka longkmie kaba la don arngut ki khun, kaba kyrteng ka Mona Dwivedi, kaba don kumba 30 snem ka rta, ka la shim noh ïa la ka jong ka jingim da kaba siat da ka pistol ha ka kamra lade kaba shong ba sah ha Vidyapuram Colony kaba hap hapoh UP Agra. La lap ruh ïa kawei ka shithi na ka kamra jong ka, kaba la thoh sha u Prime Minister ka ri India, u Narendra Modi, hashwa ba kan bthat jubor ïa lade. Ha kane ka shithi ka la thoh bad kyrpad na u Prime Minister ba ki kynthei kiba dei na ïing jong ka ban pynthikna ba kin long kiba shngaiñ. Ha kane ka shithi la ong ruh ba ka daw ba la pynlong ïa ka ba kan shim noh ïa la ka jong ka jingim ka dei artat na ka daw jong ki arngut kiba dei ki bahaïing jong ka hi, kata u Pankaj bad u Anuj. La ïathuh ruh ha kane ka shithi ba ki la shoh la dat ïa ka man ka por. Ka la ong ruh ba ka kmie jong ka ka la ïap naduh dang khynnah bad u kpa jong ka u la ïap dei na ka daw jong ka kiad. Kane ka longkmie la ong ba ka la shongkurim mynba ka dang don 16 snem ka rta. Ka la ong ba ka la shu ïashah ïa kine kiei kiei baroh na ka daw jong ka jingtieng ïa la u kurim. Hynrei ka la phla lut ïa kine kiei kiei baroh lyngba kane ka shithi tad haduh ka khyllipmat ba kan da bthat jubor noh ïa la ka jong ka jingim.